Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh kloi ki khubor na ka jylla. Kum shi bynta ka dak jong ka jingkynmaw burom ïa ka lyngkhuh snem sngi kha ba 147 u Sardar Vallabhbhai Patel, kaba long ha ka 31 tarik u October, ki skul ka West Jaintia Hills District ki la shim ban pynlong program kyrpang na ka bynta ki khynnah skul. Ka thong jong ka jingrakhe ïa kane ka sngi ka shityllup ka ri India ka long kum shi bynta ka dak ban kren bad ban ai ka khubor sha ki paidbah nongshong shnong shaphang ka nongrim jong ka jingïatylli kumba la pruid dak da u Sardar Vallabhbhai Patel kum u nongïaleh laitluid bad ruh u nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka ri. Vallabhbhai Patel. Tip phi u Sardar Vallabhbhai Patel? Tip re? Ta, mynta shi bet, da u kan miss, da u batai ïa phi hei te baroh shaphang u Sardar Vallabhbhai. U wa ïa uwei na ki briew ba kyrpang ïa ka India, u wa pynïoh ïa ka jinglait imlang ha kaba ïaleh lait buit, kam ba em hi u Mahatma Gandhi. Sa phi, u wa ïa jingstad, ïa jingtip, u wa kwah u pynroi pynpar ïa ka ri. Ka shi bet da u ïoh jingtip, u wa ïa ka ri ka Miss Baya, ka tok hedi, u wa pyndem u em burom i ïa ka sngi kha ka yong o. Ka shi bet mynta ïa ka Miss Baya, da u hap hap, da u hap ïoh question examine le shaphang u Sardar. We used to do this activity to run for unity, as an awareness to the people to show the contribution of Sardar Vallabhbhai Patel to the Indian history. Narendra Modi as a Prime Minister, they built a statue in Gujarat, his statue. This statue is also known as the Statue of Unity. So this statue was inaugurated. Preserve the unity, integrity, and security of the nation, and also strive hard to spread this message among my fellow countrymen. Among my fellow countrymen. I take this pledge I take this pledge in the spirit in the spirit of unification of unification of my country, of my country, which has made which has made possible possible by devotion by devotion and action and action of Sardar of Sardar Vallabhbhai Patel. Vallabhbhai Patel. Kynmaw ïa kane ka sngi kha jong u Sardar Vallabhbhai Patel, ka sorkar India, hapoh ka jingïalam jong u Prime Minister u Narendra Modi, da tei ko ïa u statue hapoh Gujarat, u statue uba jrong tam ha ka pyrthei. Ka jingjrong jong une u statue ka long haduh 597 feet ka jingjrong. Te u dei u statue uba jrong tam ha ka pyrthei ban pyni ïa kata ka jingïatylli jong ka ri India. Te ha kane ka sngi ka sorkar India da pynlong ïa ka jingïamareh, mynne mynstep ki khynnah step da ïamareh ki ban pyni ïa kane ka jingïatylli jong ki nong India, ban pyni sha ki paidbah kiba peit kum ka awareness lane kum ka jingïalap ïa ki paidbah shaphang jong une u Sardar Vallabhbhai Patel, uba la trei shitom ha ka Indian history ban wanrah ïa ka jinglaitluid.